Ta nakaliang jong ka New Trap Youth Council ni sngoban penmana sepiki pajba nong sonong baro jong ka Eastern West Castle District hibor kawai ba ka arterik kepada la sisi sajan jong u naiwing jong sedam arjar arpusau nakaliang kaseng ngin penlong ya ka jing yalang pajba ban pensyai halor ka jing jelai ke jong drop hapok kena jela ka jongi ya kepada kalian keseng ila siap ya kena sinjam kabanyala sedang nadu ka arpusan tarik hangti hapo riboy district but kumbalong mentang ila ya heki bentang ba pero per ki nomba ki ba pero per kelen jong negeri kabi ke jongi but ka artrik kabade la sisi sejan kandai ka jingelang ka ba khadu ya kepada kalian jongi kum keseng ni let syaki paiba ki balong ki nong song jong ka jat reu ban pensotu halor kimat ki jingdawa jengi kum kaseng yaki nyotli kimat ki jingdawa naga sorkar ha kaba hadu mata naga liang jong ka sorkar ka klempat ai kenu ka signal ni ka klempat ai kenu ka juba hai dei bat kite ki nyotli kimat jingdawa ya kaba naga liang jongi kaseng iliyo ban sumit ha ki ki banai ki baladap te ka artari kede ka si ka bakerpang ya kaba naga liang kaseng kan yo ya ban pelong ya ka jilang paiba hangni hapo kasnong Penamyong Merang Eastern West Castle District tiswa ban don katay ka jingalang hakapor khat arbaji mensi kan don shwa ka jiyat rally kabangin sedang nadu nangtai namadan mot tirot sing hakapor khat way sobsan minute step bat tagin yat nang tu bat en penkut hangni hapo ka klop Penamyong Eastern West Castle District hamne hapo stan nongklau tin namar kata nakaliang jongi kum kaseng ngi kerpa yaki nong song jong ka Eastern West Castle District hi borok away ki nong sensyar jong ki snong ki bapher ki school ki college ya ka nakaliang jongi kum kaseng nila pharo yaki invitation ka jing khot sobha bat ban bun tli ki snong ya ka nakaliang jongi kum kaseng nimla ya ka Pak Syafi ya ka citi khot sobha nang ta ga jilang hanreshim bakane ka jing kerpat ke jongilan ba kilat kai kubor bersim ya gade bakan longkum ke jing khot sobha nang ta jongpi bapin sobha ya ban wan ban sim menta lada pisnokhya halor ke jing jelle ke jong drop hapo kene kali ke bi ke jongi di sai sin nang ler jongi kum kesang isnor ban ai kublai ya ke snong Penamyong Merang ha ka ba kala syak sobha yang seng ban penlong ya kene ke jilang paiba ban pensyai halor kimat jingdawa jong keseng naga benta ban rat den khong ya une ujak jingpang ubala kenrai ba po kene rilum ke bi ke jongi ha ka ba kumbang itip hi haduk menta kumbal lailat au saulat kita ki drop user lade ki bala penenkam ki bala ngot ngap ha ka shrip jong ni drop tinamar kata lada pi pisokya nakamta ki khun kikti jong pi namta kalawe pi jong ki khun kikti subhai ban pani simenta ha gane ka jilang paiba ya ban kaliang jong ki noilam jong ke sen nakte na po silong kinyo ya ban pensyai halor ki nongrem ki jingdawa ki mat jingdawa ya ban kaliang jongi kum kasang ni yo ya ban pha sakasoka di kentang ya wai na kaliang jongi ladangi snow ya ladangi krat ya ban pha kinu ki invitation na kapta jong pi kum mangalong ship ya ka bagalong kejing khot sobha nang ta jongpi kublai sibun ninse kendo hak dai ka artrek hakapor khat arbaji mensi hangne hapok madan klop terusing Memorial Hall Penamyong